Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kador bar shnong mau ba kala kentui kitrai jaka kitrai yeng beri ki khasi bagi ban paksa ada ki bahyeng jongki lada kimtre ban sa dala de ha ka shnong mau ba ka bahap ha West Shillong constituency khnang ban khampun pa ki khasi ha ka te ka shnong kani ka jingkar pat ka shnong mau ba ka badan marjan bat ka shnong mau prem jalu para kadai na mar ki wi ki jat ban riu ki la roi ka jingpun brio palan khat ar hajar ngut kat baki khasi kidang duna pat namar kidon tang nyo spa ngut kuman shupen kan mau ya ka kerteng mau ba ka bala jer ka ktian khasi kadai ka badang shupen kala kini ki khndiat snam na ka kerteng ka bala dep jer bara pathar kiwe ki jat benri ki badan hakani ka shnong ki long ki bengali nepali punjabi bihari handai wat la ki khasi kidon tang khndiat ngut rei haduk menta ki long ki bayat teli wan tip shu ikani ka shnong unong san himau la yo banya kran kerpang bo rang ba shnong ka mau ba uba ariston thaba haga jinga dalang kinong ket kam shnong Komisi bun ba ares thaba ya ka por ka jongpi tengi sutanat ban yaknu bat phi menta halin kat kan ibanai ba phi la sa jet kom rom shnong tatin ba ka konsel po jeng penyat jeng lam jeng ba penyat sing sim lepas to ka itu ka bel kelong ba kuno ba pen klanyo iki dor ba shnong komisi ban taru ban tilakam ya ka jeng wan ki we ki jai ban reu hang ne ha jela jung kam tam le phi ini ka shnong jong mau ba mo kadai ka shnong ba bun pha ki wek jep ndre ti ko ben kan bat phi hadu menta phi jan kumba kat nongot ki khasi bat no ko e ko ben kan nongot ki bom dei khasi te ni ko shap ngai kumble ya phi ka nong san hima ba lakloi ban wan sani ka shnong jingi hadin ka jing ya phone jing karan bat phi lakwa ban simi ka interview be dei ni ka shnong jingi tengok sponsor yang ni ko rambak senong jago senong mau ba kani ko senong kadang ko population ko bakalong menta kalong khat arajar tam kata ka di ko population jengki we ki jai benrio ko bakalong menta long babun hi kidan di ki we ki jai benrio bangi hang ni kidan na babun ru bat kelum bat khana atrai inum duna ya po ka hapo ka nyau spa ya hapo nyau spa ki khasi ha ni ka senong mau ba tinglang long badurna saba palat kan kasu long ka badan bak ba ladangi ya dunaru nding dan kajing teli ni kisnong ba ngilala mat penya yang ni kisnong nadu ki rong basnong ki berim hadu mengi ki bamenta te kumaka long menta long kasnong kaya bai erenti long kam dadan hi kendo ka yu kan te kumba pikeli menta ya bai dei bataka bil ka ba ka council ka KHDC kan wanra tingin ka liang kasnong ni pitiang sobai ta ka bil ka ba nakaliang council apa ka jingya dingi ba PNC penya sim ti ni pidang yang ni ka bil mat ngatrai ka di ka bil ka ba kan wara ka jing mentoi ka babun balang kamtam yang ni ka mengi shong hang ni ka snong ka bang ya khle nga trai ka council lu ka lapan kre ki aji kan don ki babiang bat ni pidang sobai ta ka bil ada ka council kanwara ki ong ba ban baro ki nong shnong ki hab dan la register mun ba shnong habo register ti kene phi adan lupa bat ki we jip nder phi la kai da shnong kala le teng nam kuno ne phiap sang thamai mata jilo jo phi na em kom kani ka jing register hi ki brio kala adan do kirang ba shnong ini rang ba shnong ibaret ibarim iba ada bet assembly te nga to ko por ngadai ko misket trishnong te nadu ki por ka jong i nadu ka ba i la sim ku i rong ba snong nadu snam arajar nyo hadu ka ka tem ka ba ngasa sim so ngam ta te nadu to ko por du menta ngi maintain ki register ka ba i kinong snong barok khoi bagi di ber register ka jing register ka mdei ba om shu register be kum tu ndai register with ke dokumen ka ba ki biang ki kot kisla bot uri bandon we ubre long ka ba ngi register inu head of family jong to ka yeng ulai balong responsible ya ki member ki ba u penregister apa kasnong tela de kiwan kasnong kin hawan ra itu ka register kasnong lada ki dan kam me gnu certificate snong kin ha pen sishara ko to nabar ngi hangni ko pi ong pi ka dei hi babun de ki jai mri ngunum tep unu bawan unu bami tingi sale khna ngi jing register ka bangi le system mat ban update ngi ngi le biang ngi ai ka validity jong ki tang system hi da de system ngi renew biang te halor kata ka register hi ngi page na di wan sim ngi ka residential ru mdei ba om kil register bangin ai no ai ka kot kasla ka certificate snong ndai lada one register harin kata lada register kini
bahayeng basam lada udon kam kan ko slau hawara itu ke registration form ni sa check tila do udon kam kan ko certificate nang snong un hawara presa ka dokumen jong u pada lada udon kam yu khun ya kalok ji yanu inuru un hawara ka dokumen jong ki tedin kata sa ai ka certificate snong Hang ne pi ong bagi bon ki wek je benreu. Kum ki je benreu ki ba syong ne snong dong pi. hangi ngidon ki Bengali ini Pali Punjabi gidan ki Bihari gidan ki Muslim gidan long kita hi ki babun Pi shu ya tole mengi kine ki kita ki wek je benreu balik ki roi kum ne na ki wan kum no ki syong snong ne pi je tip kum no swa. Hoi kani ka jingwan jingrung jingmi jingki brio hoi nginum lae bantip ya ka ayu haru kata baki wan nang nu man lu handai ke babun hi ka deni kini ki jela ki ba marjan hi isim ka nuksa ta na po Assam ki wan ki atri bela ka jing tri bela jingki poi yong yesa dan ki bahayeng je hasem jingki te kumang la ban maneru kumi kita ki brio ru la ki wan syong wan sa asnong la ki mbiang ki kot isla na wan ngim pedang ki kot isla ki bana sabar ngim ju register ki ngim register bang ngim ju aru kot snong tingi ji korpar ki trayeng na kapor da kumaka julong hi ka ansnong bahabawan song wa hi menu long da long ko balong ban metip iki nong kit kam snong bat naka snong hi ka isi ke barim lu ila sim ka rai ba long ko balong ba nginum sha shu ki beri ki banabar bikin wan song snong apo snong jungi kam tam ki beri ne ko we ka jat ban rio laj nyok tang gini bla song ni bla don lupa nang ni ki banabar ki ban wan rung ni ngila strict na di senam ki badap de ka tar ko dang don ka jing lai lai hang ni hang tai ting try kini ka isi ba menta in hapsim kya biang ya kini ba ban yo ban te la kami kini ka jing rung jing mi jing kini ki brio Mar mene pi ong ba ki kasi ki duna. Te hang ne ka de manu ya ka jaka ya ki yeng manu ba di try. Ka snong dong pi. kuma pensai ba dei bagi caka ki buka ki badan ni ko snong mau ba ki babun di jing kasi ka ba jenjar kalong ba ki kasi jungi ki don ki caka ki buka ki badan ni lembaga ni ka lat patai kubor mata ka singi kwa hi bangan keren ya kataru ki jat menriu ki jungi ki badan ka caka buka po snong mau ba madalong ka balong long kim dei ki misuan misu ai wai misu song sulong pelong tang ka caka nong song wai ki wei pat ki bom dei ki trai snong nang ni ka babun ni ka caka ni ki di kasi mo kumbakalong menta ka babun ki di kasi kidan du ki dakar ki ba ngim ong ya ba kim dei ki kidan ki genuine du ki dakar ki ba long genuine ki badan ki caka ka hang ni dei hadin kata ber ka babun hi ki kasi ka jing jing ki kasi hang ni ba ngam tip na kanu ka daw ba kim tre bon wan song sakni ka snong ki su ai wai tenga su yu na kalyang ka snong mantaru nga karpat kini ki trai caka ki badan hang ni ta long ka balong long begin da wan banda bu iki bahayeng masem joki khanang ba kan penkiu ya ka ayu jong ka snong ru bangin ka population ka ba kumbang ila ikran ba duna nada kini ki briu ki badan jaka hang ni nada ki wan pensyong dang bahayeng masem hang ni ki yeng ba adon paru ngatrai kan wara ki jing snganya kini ka snong Tiki kinong syong wai ki kasi ki balik ki duna ki kasi binwan ne. Nomor ba kim subscribe ba bun ki wek je hoi katar ka dei ka wei ka ba ki babun hi ki badai hi kasi ki mpa bon wan song sini ki snong ki iba la bun ki wei ki jat ben rio hari kata ngim dei bangin so per ka caka ka di ka jungi kani ki di kari ka jungi ngi dei ban khen ban long try hakala ka jong kari te ada ngin ngi sim example le kini ba ide wei snong ini dei tangi snong ada siwi snong kan long kumta kamun ngila mata ka dandon ka option bangin isa siwi snong lada habar snong ka long kumta hindi chanu pada tingi kadai kata kai ngapun slur ki bikin wan kin song kin sa kan snong baka jing suk kadan kan snong ngapan syai kata baka jing suk bar ka jing sensar ka ba ngila sensar kata pusnam ba kadan ka jing suk kan snong kamdan ni yang ni snong kumba yo le si yo so nang ni nang tai dai kamdan ni Ni cukup ban tiut nomor ba kani ki snong mau ba kadang tang nang thamai kerteng. Long mensua ka dei kerteng berapa thar. Di balik ki ai kerteng mensua berapa thar. Mano baja kerteng ki balik pen kelano kerteng mau ba. hoi kani ka kumba kalong mata ka dei ka ba ong mapi na ki snam ki por ki barim ka ba kumba kalong kanong mansong ru ngitip ba kanong mansong masya ki khot na kata kalal chan basti mo kani ko dei ko snong ka ba munsya ki khot na kata ka barop thor te hadin ka jingwan jingki ramba snong
hapok ka jing yalam jing ba snong ki barim te deling ba jungki ba hapok ka jing penyak ke jungki ni saya trilang ba ni sala ban wara ini ban penkalai ini ke kerteng ba ngem so ya ha ban ada kerteng kata ka baraptar tingi sa ano ka mau ba munsya kala don ka kerteng ka ba i don kira ba snong ki ba haswa jungi ki ba la ai kerteng tham mau ba te mantangi la ai da ka mau ba be ngim asyu tham mau ba ni abe da ka mau ba nomor ba but teng ya keluar mau ba buat lu mau ba oh ya kadon hi jeng keluar haba ngar ngo julet sini satu nda ong ngasak mau ba of yong kisa lu mau ba ngom dai ka mau ba dai miso yu menta ba kani ka senong kala long kala pau menta habe de bibun kibri ki latip kata ka mau ba kham tam ki dan ki jingja ni kita ki mu ki ba so ba so si idan hi ge yang mentang ya latip ki ni senong mau ba bang la penduk pendam ni ka berputar kani ki ong ka upar mo prem barok ki khot upar mo prem na ko mi ne mau ba mensua ko bakal mensua ki khot be ka upar mo prem mo mensua ngi pat dio ko mau ba ngi pat dio ya ga ayu ya kini nong sok pho ko ka senong marjan hang ni te mentang la ayo la ka jong ka darbar kan nong sok pho kalau ada la ka jong ka darbar ngi ko mau ba la ada ka nong ka darbar kani ka de ka jing tristom ki long shua ka jongi ma ada songu wala kim dan syu ni ka sala pertai ngi mentang la long tang kinong sim mentai ini ka kam ndrei nga ai ngu iki badai lemba ka jing parat lenti ka jongki bang sayo ai kani ka senong bang dadon hadu mentai kini ka darbar ndrei ngimtip ke ka banja kumba kalong menta hagisnam gi barim kini ki beladab pilik nang ni sposnam mensuaru kila don ki wei pada ki jai meru ba penya ini senong dai dai ki jing tresitom jing ni ki rang ba ki ba don kini ka senong kirang ba senong gi barim nga ai ka jikulei ki mo ba kila sim kia ada kim sim kia maki nga trai ngir nginum poi ya bangin hau ni put bangin yo penya ya kini senong ko bangya yo penya minta piso tu ko no ba pi urus pa ngot ki kasi piso tu bakal roy na kadang hiar na ko ke jepet jepihan senong em kum bakalong mentang ai i ba jingroy ngam i bakan roy dai kum bakalong manusia ngila yabun mo ngila yabun andai mentang ai i babun ru ki badan basa ki badan ki jaka ki poka hang ni ru kilali song senong lali thiet jaka ki la poi song no sawei ti ki babun ki yabun ni ki kasi yang ni ru haki por ki ba ham shua jungi ngatrai akum nung idan ki jan si hajar ki praspak na spak di banya don hi badunaru teman tagi babun kila mi deh ki babun kila mi kila li song no sigi ki senong kila itiet jaka ki tidang don ki kila silong no ki jaka ki ai lalong no ki ai wai ela di kila ai te kani ru ga yu kan tak raw saban yang mana badar long ko balong ba borok ki ni ki brio ki badan ka jaka puka ni senong kam tam ki badina ka jai brio ki jungi bakin wan kin song kin sa kan hing ni kanang bakan wara ka jing singan yang ni senong te kini ki badan mata ki dei bet ki ba shong wai na di kidan ba doni la jong na kasi kan ki khasi hỏi em ki don ki nong song wai ki don ki ban yeng la jong ki don bakla dam la long thong senong ha shong ne kani ka ha MLA ka ha pa bat ka MDC tebut ke meli ngi ha po ka 18 West conference kumbal long matai ba pol MLA jungi dei ba pol te ka MDC ka dei ngi ha po ka laban laban mo prem kenduan laban mo prem ti dei ba Michel MDC jungi minta ting keren biang sepak kene ka jing sengai ngai benreu nomor ba ting ki pai bahasa ka sakisnong kini ki badon klek wa mata Jepang kita ke dawa ti ka LP ne ke jing dawa ban pensengai kan timata nang ne sakmat kum ke executive committee ma kan lek kum no ba teng yu ki wan ki we na we snong ki wan hang ne ti kum ke snong kan lek kum no ban ni da ya ke jing ban rom ke tep we pat ki jing breu sakisnong ki be ki jai ben rio fi ong aku bakal ngomta ta kadang yang mana bangin nilai yosong kalau ada ke isi bang nilai yosong ini ya habia free mi kendon ki batamai nomor ku bakal ngomta kajuk ku mentang hab tre da ke jing start nong kat kum kajing ya jing kapor tengir nilai ya don ki yu ki ba nilai ya frame ki ba ngin hab tre sistem ni sekhmat ban nilai ban te la kam gini ki we pada ki jai ben rio ki ba wan na ba kumai dei ta ke jing sniu gini ki tai ru long ku bakal ngomta nong yele bet mante lakam hai gini ki singi badap dang jing tai lang bet bulit ya la ban kem gini ki be khai drok sang ni ka snong te de jing tai lang bet ki bulit de kanir ka de ko we ki jing sniu ka ba man ka snong ngatrai babun balangi ya
yo ikini kaju hika jing ngi sem kaju jing ka ba hadu menta mene ka ba dei ka jing ka ba nam ta jong baro hi kisnong kinong penyak snong ti jing sni ki ba kat bangila ku ba galong menta reng ban reng kat kini ki membar ki bedan nang ni ko snong ngi ju ya snong man ka miet ngi put sengi ngi sengi itu namar kebun ke jing satu tim mo ki tiar kita ni ki kali kini kita ti ngi ya miet ngi yu kum tu namar mdi tang kata don kini kijing ya berat pathar ki jabo jaban te ngi ju don kan niga naki liang member ngi ya mana kamiet ngi put sengi uni drok samne crash pound drok kam jale ba kini ki ba kle je benriu pi lap kum lo ne snong pi ngatrai abang ngi kren drok ngatrai kani kam ong shu ba ngi kle je benriu namar ngapet ha pipe ki snong ki ba marjan ki snong kasiru ngi uni kajing sniu ko ba uni drok la rung la de brung lupa munsha ngiyo ban yakran ba ki kini ki snong ki ba yong khle mo ba kajing sniu kami ya kata ngi kubur ndai habangi pej menta kajing yu jung drok kal arung haman ki snong bat kajing ko ba ngi kumkin rama snong ko ba ngi shong meeting na ka por ngi ba bar okai ki pan pau kaju kajing abi de bu drok bakal jengrung jengmi gibriu kan ni ka way ka de ka jing snio de nom ta jing rocks bagan ni ka jengkiu jeng ka niki crime ma bagi ong kala nang buon ka jing tu ka jing tim namar gidi kini gibriu ki ba hadin ka jing bomyo yak pisah tingka bagin tiet ini ki poi tim nang ipai hang ne ha snong pi ong la poi kum ba rajar ngot ai ki snong tin kidan em ki bawal ami nang ne ki balik phai no asha ki baw ki wan na du tendrai ne kidan em ki lo ami nang ne ki bil sa no shawe ki snong dan em ki ami nang ne ki sa no shawe ki jala hoi ki habangi kren kata kadon hi kata ka jing mi ru umdei bangi ong tang ki jing wonrung kini ki brio ni pe nuksa habe kawan ka lockdown hati ki snam ki babun hi ngi ba namar ngi to ko pon ngi jiyo na ka list na po sarkar kini ki ba wonrung bat ki ba mi sapo ka state kani gedi ke we ke praktis ke ba long ka ba ke nam ta kinong penyak snong baro khoj lada ka sarkar ka yai tre bi komputer ki ti por ngatrai kan suk ingi kinong penyak snong namar ngitip maka sarkar ka update ingi kata ngut ki bri gula arung kata ngut gila mi kini ki bawan sama ba kini gile sama pram kini gile sablaban ngitip no ngi ono ikelis te hak to ko por ngiyo ikelis ki babu ni ki bri nang ni kilali no snong la jong te ngimtip ber ni hadin gani ko lockdown yo don ki belawan phai biang ru yo kila poi shui snong de ngi don ne ti ko por ye kilis ki ba kila don ki ba mi ru nang ni hang ne snong pi ki bun ki ba shuan chong wai ne ki de ki ba trai snong hang ne hin du men shoi khang ne hin ne ki bawan shuan bela ne utek sarkar ne hoi ko men pensai kata ro hoi ki ba bun hi ki de ki ba shuan chong wai mo ki de ki ba shuan chong wai te ki don ru ki government official ki don ki ba shuan tre ru ki don ti nong yo ko pi ong mata ka kum ki nong yo nyu pho na ka prapo persen ki nong yo ki di basa po mau ba nong kita ki nong yo ki babu ni ki di na po kan ki snong ko jungi te habang ye kren kata ki don ki bi jai mrio mga ong mane ba ki don ki bala le song la sa ka generation du ki bala ar la generation ru ma ki bala song la sa na du ki por ki barim kan te kum kita ro nginum la hi bangin yu de ke jing sisa ka ba ki la don ka jong ka jaka puka do unta meneru ti don ki bala de ki la le mo ti don ki babun ki dang don hi pada kini ki ba sa hang ne ki de ba tre bela ne ki ba te kam jong ne ki babun ko balong menta long ko mga ai banga kreng ai phim ta ki babun ki businessman ro bang ong na po yo mo ki babun ki na yo te hadin ko ta ki wan ki nong tre bela ti sapoi pre ki government official ki badan ni ki hikai mo ki wan ta kai ki babun ki dinong tribala hadu menta kadan em kejing sha pipi dan terus pangot kini kila bun pait kan em ba kejing sha leben nya kan kejing sha thombor ne kan kejing kamdon batane hadu menta menne long 4 don kum kita lakadon kum kita ru long ngina kaliang kasnong nadu ki por barim ru long nakas liang kasnong long jitrei borba be dei don kono ko jing sha thombor kham tam be ki khasi kharau ong en ngani kisnong jungi namar kelatan ki jingja ka ba ki dei
ki khana kasi ki ba wan na shaw way ki wan sini ki wan lagi jong ki kam mo kita ki jing sha thombor ti ne kaleng ga jong juli arab yu ti kam ta mi ki ba song ba sa ni ru ka ju hingi yu ni ju pe ju meng ju sha hi ban don kum kata de ba kan don nala ni island te namar kumbang ila ikran ba kini gila bun lupa nada ni island kumi kita ki jingja te kemut ila bu juma dala dia hike